Narum payu newskum ka channel nam daki padba ka briu newtar. La sapriang gini ki kerwo akhiran san social media ki bapen pau ya ka jinglong jingman jongu James Sangma. Bara ka ni ka kerwo la thor ka bongkum ni. Ka jingbam sa papua ka MECL hapo ka jingkmi jongu James Sangma kum power minister kalong haduk bakin nong tray MECL ka seng kongres buat ka seng UDP ru kila dawa baun isu kino kum power minister. Men hakini ke singipat kata ka Patrick jong Jun ajar perusan lami biang ki kubo ba pen he bill saha ka Meghalaya Cricket Association MCA ka ba James Sangma ula shimti kumu presiden na 2 Disember ajar perusan mereka sengsan partai baro hakat senrap MDA ki ibet ba ikan sai tam ya u ban let syong haraja Sabah ka ba ileng mo shisha ka jingetli jang senrap MDA halor James Sangma kumu kertong banyakun ya kesyuki jangkar jela haraja Sabah kapan isyai pen pau shimna baki he kerpang bat kinong thau polisi jang kita ki sengsan partai ki yo ibet yalade kum kawe ki daitang ki patba nong kersan jang ki sengsan partai rilum ki beranget barang don ka jinga pher ka bajeliu hapdeng kini ki seng henry ka jingpen mi laki jong ki kertong na kabenta ka election MP halok Sabah ka David namar ki happen i da ka badan ka jingya pher pat kim dan ka jing snau tikna bau kurtong ubalong uju jang ka tegat senrap unla banjab namar kan penkulmar kli yo pai ba ubadang ngej hi haduk menta badang don ki jingya pher nongrim hapdeng ki seng rilom bat ka NPP bat BJP haki election Raja Sabha ki snau thu bu pai ba umjit hi tekim dan kam ban bu ri ya kani ka jingya long kawe ki he kerpang bat kinong thau polisi jang kini ki seng